jingpule na kashiti maningkong Paulus Bakud shagi Kristan ha Thessalonika kala nonggabasan kadkod iwe hadu andriu bat kandai hadu khatway Shapang ki por bat ki ayom kopara bangen ngimdanan kam bantho shaphi namar phitip bha bakasngi jong utrai kanwan kum unong tu Miet Thei khamar ba ki briu ki ong ka suk ka san bat ka shngandu ka jingjad kanwan ngat kendet halor chunki kumbalap ka jingsu khun ya ka kenthei bat an omlan phim long ha ka jingdum ko para bakata ka sngi kan hap kan san ye phi kum unong tu phi baro phi long ki khun jong ka jingshai bat jong ka mensngi ngim dei ki jong ka jingdum lemdi ki jong ka miet namar kata tongin om yo thia kum ki wei pat henrei ngin pit ngor bat ngin de tibriu Blei shem lamang yengi na kabinta ka jingbitar henrei banyo jingpen im da utrai jongi ujisu Chris ulayap na kabinta jongi ba mangi ba ro langi pet mat ningi yothia nginduk im lang bat utrai tikumta tu ya pentingen paralog bat yatei iwei kumba phila jule ka ktien jong utrai Kasam arpuin nyo kadkod iwei saw khatlai hado khatsaw. Utrai ulong gajingshai bat gajingpen im jonga yanu ngantin. Utrai ulong gajakari jong gajing im jonga yanu ngan khau en. Tangka wei ngapan na utrai, tangka wei ngawan. Bangan yo shong haying utrai baro shilenter gajing im jonga. Banyo mat ya gajing bha jong utrai. Banyo terwa yala kajing aingu step ha temple jemu ngatip bangan sa im banyo iya kajing bha utrai yala kipai to kyrmen ha utrai to long ubaklan to penpau yala kado lut to shisha to kyrmen ha utrai ko gospel kadkom ulukas kalenong kabasaw kadkhot lai phuwei hadu lai puhnyo Deu Jisu la lech Kapernaum kanong ba ha Galili bat ulahika ya kipat ba ha kasapat kilalingo ya karukom hikai jungu namar ki ktien jungu kidon kabor tiha kasinakok ladon wei ubriu ubashong sun ulakirkai takasur bajam ha mekwa ayu nangi ko Jisu na Nazaret mewan ban penjot yangi ngatip medei ue melong ubakhut jong ublei u Jisu la dumok teng e ya uksut Sngap jar tami no na u. Uksud ula lempat yauta ubriwa khamat chungki, bat ula mi na u, lempen mensaw ya u. Baru kila sngop hila bat kila ya ong para magi, kabor ktien ayu kat kane. Naba da kabor bat ka ikhtiar une ubriw u ay hukum ya kiksud, bat kimi no, di kanam u Jisu kalapriang keleng kata kathan, ka gospel jong utray.